Ka bynta ba saw ka la sdang na Lindon, ha kaba u Elrond bad Galadriel mynta ki la pynkhreh ban leit noh sha Eregion ban ïa ai jingïada ïa u Celebrimbor. Hynrei kumba u Syiem u la dep ban pynhiar kyrdan ïa Galadriel. Namar kata, Elrond mynta u la long commander, bad Galadriel pat ka la hap ban long noh tang kum ka lieutenant jong u. Kumta u Elrond mynta u la shim ïa ka rai ba kin ïaid lyngba na ka jingkieng Aksa, namar u ong ba ka Eregion kam da jngai shuh nangta. Bad u ong ruh ba ryngkat bad ki un ïalam ïa uwei u shipai set khnam lem bad arngut ki khlawait. Kumta Galadriel ruh ka la hap ban shu hun bad kohnguh beit ïa kaei kaba u Elrond u la shim rai. Kumta ba la biang lut ki jingpynkhreh, bad u Elrond bad Galadriel ryngkat bad katto katne ngut ki shipai la mih noh na Lindon ban leit sha Eregion. Hynrei haba ki la poi hajan ka jingkieng Aksa, da ka jinglyngngoh ki shem ba kata ka jingkieng ka la kdiah. Haba ïohi ïa kata, Elrond u la ong, imat, u la daiñ pyrthat mo ïa kane ka jingkieng. Hynrei Galadriel pat ka ong ba ym don ki bor mariang kiba lah ban pynkdiah kat ïa kane ka jingkieng. Namar kata ka ong, kane te imat nga suba ba ka lah ban dei ka kam jong Sauron. Kumta u Elrond mynta u la pan jingmut na u Kamnir ba na kano pat ka lynti kin ïaid mynta. Bad u Kamnir u ong, lada ngi kdat lynti na ka bynta ba shatei, kan shim por ïa ngi kumba ar taïew haduh ban da poi ha Eregion. Hynrei lada ngi leit na ka bynta ba shathie, bad lada ngi ïaid lyngba na u lum Tairngorthat, ngin poi kham kloi. Hynrei tang mar ïohsngew ïa ka kyrteng jong u lum Tairngorthat, ka sati jong Galadriel ka la pyni paw ha ka ïa uwei u ksuid. Namar kata Galadriel ka la ïathuh ha ki ba ha uta u lum don uwei u ksuid ba sniew bad ba pihuiñ. Namar kata ka ong, ngin ïaid noh na ka bynta ba shatei. Hynrei kumba u Elrond mynta u la dei commander jong ki, namar kata u ong ba ngin ïaid beit na shathie ban kham poi kloi. Bad u la mai ruh ïa ka bad u ong ba nangne shakhmat ngam kwah ba kane ka kynhun kan shim ïa ka jingai jingmut jong phi lyngba katu ka sati. Bad u ong ruh ba lada phim sngewtynnat ïa kata, kan bha ïa phi ba phin leit phai noh sha Lindon. Bad Galadriel ruh ka ong, o, ban da ïoh lei kum kata ka lad, ngan kmen eh hi keiñ. Elrond pat u ong, te mano hi ba khang ïa phi ban leit phai sha Lindon? Bad Galadriel ka ong ba ka jingtiplem jong ka kam shah, namar kam kwah ban ïohi ba ka kynhun jong u lem bad ma u kin shah pynïap ha shiteng lynti. Kumta ki la bteng biang ka jingïaid lynti jong ki. Hapoh ri shyiap pat mynta, u riewphylla u la wad ïa ka Nori bad ka Poppy kiba la sakma noh haba ka Erlangthari ka la kit ïa ki. Kumta u tymmen u la wad bad pyrta ïa ka kyrteng jong ki sha ki lum bad ki them. Hynrei katba u dang ïaid sakma hangta, u la poi tiap ha ka ktem set blang jong uwei u nongap blang. Bad haba u la leit ban kylli na u, u la ïohi ne em ïa ki arngut ki khynnah kynthei. U nongap blang u ong, me wan nangno bad me mut ban leit shano? Hangta u riewphylla u la sei ka map bad u ong, ma nga bad ki paralok jong nga ngi la bud ïa ki khlur kiba don marpyrshah ïa une u lum. Bad dei namar kata ba nga la poi ha une u lum. Hynrei tang ka ktien ruh ym pat kut, ka lyer phylla ka la beh ha kaba ka la rong noh ïa kata ka map na ka kti jong u. Kumta u riewphylla u la hap ban ïaid beh ïa kata ka map ba la her ha ka jingkit jong ka lyer. Hynrei ha kaba khatduh kata ka map ka la sukut sbak ha ka tnat dieng. Haba u riewphylla u la ïeng ban ïaid shim ïa ka, te hangta ba u la kynmaw ïa u diengduh. Kumta u la thmu ban pynlong diengduh da ka tnat jong kata ka dieng. Hynrei kaba u dang pyrshang ban kdiah ïa kata ka tnat, ka dieng ka la khih ha kaba ka la khap sbak da ki thied na ka kjat jong u. Nangta pat ka la kharwait bad tan ïa u shapoh haduh ba u riewphylla u la jah syndon jar. Katba ka map pat ka la her biang soit na kata ka tnat dieng. Ha kawei pat ka liang, ka Nori bad ka Poppy mynta ki la poi ha kler jong uwei u lum. Haba ka Nori ka la kyndit thret, ka la kyrsiew ka Poppy bad baroh arngut mynta ki la ïaid sakma, kaba kim tip shuh haei ki don bad shano u riewphylla mynta u don. Hynrei ha kata ka por ki la ïohi u riewsniew ba shong halor kulai. Kumta ban rieh na u, ki Harfoots ki la ryngkoh shapoh bad ki la tyllun shapoh ka khrai. Hynrei ynda poi hangta ki la kyndit ban ïohi ïa uwei pat u Harfoots ba dang ïaid nangta. Kumta da ka jinglyngngoh ki la ong ïa u, poi kumno shane? Uta u jingthaw u ong, nga sah hangne te. Nori ka ong, Harfoots aïu uta ba sah ha ri shyiap? Uta u jingthaw u ong, ngam dei u Harfoots, hynrei i mei i ju khot kyrteng ïa nga da u Merry Mark. Bad tang kumta hi u la thmu ban leit noh nangta. Kaba ka Nori pat ka la kylli ïa u bad ka ong, phin leit shaei? Merry Mark u ong, ngan leit noh sha shnong. Kumta ki Harfoots ki la kyrpad ïa u ban ïalam lem ïa ki sha shnong jong u. Hynrei Merry Mark pat u la leh kum bym patiaw, u la leit noh nangta. Hynrei haba ka Poppy ka la byrngem ïa u ba lada ym ïalam ïa ki sha ka shnong jong u, kan leit ïathuh ha u brang ba dei ma u ba la tuh ïa ka um na ka pung jong u. Kumta da ka jingbym banse, Merry Mark u la kular ban ïalam ïa ki sha shnong jong u. Hynrei shuwa ban poi ha shnong, Merry Mark u la maham lypa ïa ki, kin sa ïakynduh ïa ka nongïalam jong ki ba kyrteng ka Dun. Namar kata u ong ba lada kin ïakynduh ïa ka, kim dei ban peit pyrshah ïa ka khmat jong ka. Ba ki kren ruh ki dei ban ïeng kham na jngai kumba lai kam ei ei na ka. Bad da lei lei ruh kim bit ban khot ïa ka da ka Dun. Kumta haba u Merry Mark u la ïalam ki shapoh ka shnong jong u, ka Nori bad ka Poppy ki la dap jingphylla ban ïohi ka shnong kaba phuh ba phieng. Namar kata ka Nori ka ong, pleng ngam ju tip ba ki Harfoots ruh ki shong ki sah hapoh thliew. Hynrei ha kata ka por ka nongïalam ka la wan mih hangta bad ka ong ïa ka, ngim dei ki Harfoots, hynrei ngi dei ki Stoors. Mynta ka nongïalam ka ong ïa u Merimak ba balei me la wan ïalam ïa kine ki Harfoots sha ka shnong jong ngi. U Merimak u ong, kine ki dei ki paralok kiba donkam ïa ka jaka ban rieh na ki nongshun. Dei namar kata ba u la wan ïalam ïa ki hangne. Ka nongïalam bad ka ong, khun ka beit ta sneng, mem tip ba baroh ki ksuid jong ka ri shyiap mynta ki la beh thong ïa kine ki Harfoots. Hynrei ma me pat me wan ïalam pynban ïa ki sha shnong. Balei me mut ban wanrah jingeh ha la ïing ne? Bad ka ong ruh ïa u, imat lada thep ïa ka jabieng jong me ha ka khlieh jong ki pukni, wat ki pukni ruh kin her noh da dien. Haba ïohsngew ïa kata, Poppy ka la ong ïa ka nongïalam, to phin nai da kren beiñ than ïa u bapli. Mynta ka nongïalam ka la ong ïa ka, ade da ma pha, hanood ei ban wan ban ai nia ïa nga. Kumta ka la ong ïa ki, ïathuh hok ha nga mynta, pha ïa wan nangno, pha ïa mut ban leit shano. Bad lada pha ïa pyrshang ban thok ïa nga, ngan kem ïa pha baroh arngut, bad ngan leit ban ai bam ha ki ksuid jong ka ri shyiap. Hangta ka nongri ka ong ïa ka, ngi la ïaid lyngba na ki wah, ki lum bad ka ri shyiap na ka bynta ban ïarap ïa u paralok jong ngi ban pynpoi ïa u sha ka jaka ba u dei ban poi. Namar ka jingim jong baroh ki jingthaw ha ka pyrthei ka shong sa tang ha ka kti jong u ban pyllait im ïa ngi bad ïa phi ruh kumjuh. Mynta ka nongïalam ka ong ïa ka nongri, pha wat kren kyllaiñ, ïathuh ha nga mynta, uei uta u paralok jong pha? Ka nongri ka ong, u dei u briew ba jrong ba radbah. Haba ïohsngew ïa kata, Merimak u ong ïa ka, hato u dei u elf ne? Ka nongri ka ong, ba kham heh ban u elf, bad u dei ruh u wizard. Mynta ka nongïalam ka la kyndit bad ka ong, wizard aïu pat uta, lait na u dark wizard. Kumta ka ong, pleng phi dei ki paralok jong dark wizard mo? Kumta ka la hukum ïa u shakri ban kem noh ïa ki. Ha kawei pat ka liang, hapoh ka jaka ba shong dark wizard, Brang u la leit ban ïathuh ha u bym poi pyrkhat ba u riewphylla un don ïa ka bor kaba kham khlaiñ ban ïa ki. Ha kaba u ong, u riewphylla u la pynmih ïa ka er langthari pdeng jong ki, kat haduh ba arngut na ki briew jong u ki la ïap ei. Bad u ong, u la ïoh jingtip ba mynta u riewphylla u la ïaid sha ki bynta ba shatei sha ka jaka ba shong Pukir. Hangta u dark wizard u la ong ïa u, u ïoh jingtip aïu shaphang ki Harfoots pat? Bad u Brang u ong ba u la wad bad sar naphang ïa ka ri shyiap, namar kata u la pyntikna kin ym lah ban phet slem na ka kti jong u. Kumta u dark wizard u ong ïa u, ma me sa leit ban wad ïa ki Harfoots, hynrei ïa u riewphylla ïeh ngan sa peit hi ma nga da lade. Hapoh ri shyiap mynta haba u Pukir u la kren ïa u dieng, uta u dieng u la pyllait noh ïa u riewphylla. Bad haba u riewphylla u la kylli ïa u ba u dei uei, Pukir u ong, la slem bha ba nga la shong marwei ha kane ka jaka, namar kata ym don shuh kiba kren bad kiba khot kyrteng ïa nga. Hynrei u ong, mynshuwa, mynba nga dang don ha ka shnong Widi Windil, paralok ki ju khot kyrteng ïa nga da u Tom Bombadil. Kumta u Bombadil u la leh bha ïa u riewphylla ha kaba u la ai um ai bam ai dih ïa u. Bad dei hangta ba u riewphylla u la ïoh jingtip ba u Bombadil ruh u dei u nongleh jadu ba khraw bad ba kham rangbah ban ïa u. Namar kata u la kyrpad ïa u ban pynhikai lem kumno ban leh jadu. Hynrei u Bombadil u ong, ngan hikai jadu aïu shuh ïa me, namar ka jadu ka la don lypa hapoh jong me. Hynrei kaba sah mynta ka long tang ba men nang kumno ban hukum ïa ka. Kumta u riewphylla u la kyrpad ïa u ban ïarap lem ïa u ban nang ban hukum da kaba pyndonkam da u dieng duh. Hynrei ha kata ka por ki la ïohsngew ïa ka jingkyrdem kjat jong ki kulai. Namar kata u Bombadil u ong ba ngim long marwei ha kane ka jaka, namar ki don ruh ki riewsniew ha kane ka jaka. Bad haba u riewphylla u la ong ïa u ba kitei ki dei kiei, hangta u Bombadil u ong, ym dei tang ma me ba la wan ban pan jingïarap na ka ïing jong nga. Hynrei la katto katne snem mynshuwa la don uwei u nongleh byrtong ba la wan ban pan jingïarap ba un nang ban teh lakam ïa ka bor jadu jong u. Hynrei mynta u la kylla long dark wizard ba khraw ha kaba u la synshar donbor ïa baroh kawei ka Land of Ruin. Pynban halor kata ruh um pat hun satia ha kaba mynta u dang kwah shuh shuh ban leh donbor. Namar kata mynta u la ap tang kumno ban ïoh ban ïakynduh noh ïa uwei u jingthaw ba kham khlaiñ bor ban ïa u. Bad uta u dei u Sauron. Ha kaba ha kata ka sngi u Sauron un wan ban ïasnoh kti lang bad u dark wizard. Kata kan long ruh ka por ban ym don shuh mano mano ruh kiba lah ban pynlip ïa ka ding bad ka Middle Earth kan pluh bad kan kylla dpei shisyndon. Kumta u riewphylla u ong, hato dei ma phi mo uta uba lah ban khanglad ïa u? U Tom u ong, nga dei tang Pukir bad nga dei tang u nongïaid wir. Hynrei ngam dei u nongïaleh thma. Namar ka iktiar la ai kyrpang tang ha uta uba dei hok ban ïoh. Bad dei hangta ba u riewphylla u la sngewthuh ba dei ma u uta u jingthaw ba la shah pynkup bor ban khanglad bad ban ïakhun pyrshah ïa u Sauron bad u dark wizard. Namar kata u riewphylla u la sha ïong hi ngaiñ. Ha kawei pat ka liang haba u Elrond, Galadriel, ki nongbud jong ki ki la poi ha u lum Tarin Gorthad. Bnai u la ngen bad ka miet ka la ïong synñia. Dei hangta ba ki la ïohsngew ïa ka sur ki riewïap kaba mih napoh ki maw buh shyieng. Ba u Kamnir u la kylli na ki ba ki la poi haei kumne. Elrond u ong ba kane keiñ ka dei kata ka Tarin Gorthad, ba dei ka jaka ba ki riew hyndai ki ju tep bad pynthiah jahthait ïa ka met jong ki syiem kiba la ïap. Hynrei u ong, ngim dei ban sheptieng namar ki riewïap kin ym lah ban pynsniew ei ei ïa ngi. Hynrei ha kata ka por kynjri ki la mih na ka thliew, ki la khum sabak ïa u Daemon ban tan ïa u shapoh ka lew long kaba jylliew. Bad mynta napoh ka khyndew ki snaiap kiba la tip kum ki burrow wait ki la ïeng ban kerkut ïa ki. Kumta Galadriel ka la ong ïa ka kynhun ba mynta ki la dei ban pynkhreh ban ïakhun pyrshah ïa ki. Mynta haba ki elf ki la ïeng ban ïakhun pyrshah, ki shem ba ki atiar jong ki kim lah satia ban pynïap ïa kita ki snaiap. Kumta u Elrond u la plie ïa u maw, u la shim ïa ki atiar ki riew hyndai ki la tep hangta. Bad da kaba pyndonkam da kita ki atiar, ki shem ba ki la lah ban pynïap ïa kita ki snaiap. Kumta u Elrond u ong, katkum ka khanatang ka ong ba tang ki atiar kiba la tep ha kane hi ka jaka ba don ïa ka bor ban khun pyrshah ïa kine ki snaiap. Shapoh Pelargir pat mynta, Isildur, Arondir lem bad ki paralok jong ki mynta ki la ïawad bad pyrta ïa u Theo hapdeng ka miet kaba dum, hapdeng ka law bah law san. Namar ki dang pyrkhat ba u Theo u la shah rah bor ha ki nonglute. Hynrei hapdeng ka jingïawad, Arondir u la ïohi ïa ka ding ha kawei ka jaka. Haba la leit ban peit hajan, u shem pynban ba kata ka dei ka met ïap jong uwei u nonglute. Namar kata u Arondir mynta u la sngewthuh ba ym dei satia ki nonglute ba la rah bor ïa u Theo. Hynrei u Theo u la shah rah bor ha uwei pat jingthaw ba kham shyrkhei shuh shuh. Kumta ha ka step ba bud ba ki nong Southlands ki la lum ïa ka jingïalang, baroh ki la rai ba mynta kin leit ban hiar thma pyrshah ïa ki nonglute bad kin pynpra lut ïa ki kthem jong ki ha ka khlaw kaba marjan. Hynrei u Arondir pat u la pynshai ha ki bad u ong ba katkum ka jingïohi jong u, u suba ba ym dei ki nonglute kiba la rah bor ïa u Theo. Hynrei u suba ba u jingthaw aïu re kham shyrkhei shuh shuh, ba dei u mrad kynsha ba bam doh briew. Hynrei ki nong Southland pat ki ong kim ngeit satia ïa u, namar ki ong ba wat ki nonglute ruh ki lah ban bam doh briew lada kim ïoh jingbam shuh ban pynkdang ïa ka kpoh jong ki. U Isildur pat u la ong ïa ki ba mynta kim don por shuh ban ïatai nia hangne. Hynrei katba ka sngi ka dang shai, ki la dei ban leit thwet bad ban leit wad ïa u Theo sha ki khlaw kiba tap. Namar kata u ong, baroh mynta ngin leit ban pynkhreh bha ïa lade, naba song lypa shibun ka um bad ka bam ka dih. Mynta haba baroh ki nong Southlands ki la khreh la khrum ban leit thwet ïa u Theo, Arondir u la kylli na ka Astrid bad u ong, pyni hangne to ka ryndang, namar nga sngew kumba nga ïohi ïa ka shap aïu re kaba don hangto. Ka Astrid pat ka la thok bad ka ong, em phi, kane ka dei ka dak prung ding kaba nga la kum thang ïa lade katba nga dang thiah harud pei. Hynrei haba u Arondir u la thmu ban peit, ka Astrid ka la ïaleh pyrshah ïa u bad ka la thmu ban phet noh nangta. Kumta da ka bor u Arondir u la ïoh ban bat ïa ka, u la ïohi ïa ka Astrid ba ka don ïa ka shap jong u Adar ha ka ryndang jong ka. Kumta u ong, pleng ka jingsuba jong nga baroh shi katta ka long kaba shisha, ha kaba kane ka briew ruh ka dei ka nonglute bad ka shakri u Adar. Namar kata u ong, mynta kane ka nonglute kan hap ban ïalam ïa ngi sha ka jaka ba shong ki paralok jong ka. Kumta bak u Isildur, Arondir bad ka Astrid ki la mih ban ïawad ïa u Theo. Hynrei haba ki la ïaid kumba katto katne por, mynta ki la dei ban ïaid na ka jaka ba don ka ahor ktieh. Bad kaba ki dang ïaid nangta, Isildur u la ngam jlang hapoh kata ka ktieh. Bad haba u Arondir u la leit ban ïarap ïa u, ma u ruh u la shah tan lang jlang shapoh kata ka ktieh. Mynta ka Astrid ka la shah ïong hi ngaiñ ban ïohi ba kumno ki paralok jong ka ki la jah rngai hapoh kata ka ktieh. Mynta wut wut ka la mareh ban leit shim da u dieng. Bad haba ka la pyrshang ban tynruh hapoh kata ka ktieh, la don mano re mano ba la tan ïa u dieng jong ka. Hynrei tang hadien khyndiat por, napoh kata ka ahor ktieh la mih jingthaw ba heh bad ba jrong, ha kaba u da mut ban thombor noh ïa ka. Hynrei ha kata ka por, napoh kata ka kpoh jong uta u jingthaw, ka waitlam ka la pei, namar u Arondir mynta u la dung bad ot ïa ka kpoh jong uta u jingthaw. Kumta baroh arngut mynta ki la ïoh ban mih shabar na ka kpoh jong uta u jingthaw. Bad ka jingpang ba jur, uta u jingthaw u la rung biang jlang shapoh kata ka ahor ktieh. Haba u Isildur u la ong ïa u Arondir, jingthaw aïu to? U Arondir u ong, don bun jait jingthaw ha kane ka jaka kaba ngim tip tang shuh ïa ka kyrteng jong ki. Hynrei kane ka doh lyngkhot ha kti jong nga mynta kan long ka jingbam miet jong ngi. Ha kawei pat ka liang, hapoh ri shyiap mynta, ka nongïalam jong ki Stoors ka ong ïa ka Nori bad ka Poppy ba ka la dep ban ïakren ïa ki tymmen jong ka shnong ba mynta ki la rai ba lashai ka sngi dang step kin hap ban leit bret noh ïa ki. Kumta ka Nori ruh ka ong ba kam da sngew phylla shuh, namar lada dei ma ka ruh kaba don ha ka jaka jong ki, u Sadok Boro ba dei nongïalam jong ki, ma u ruh un leh kumjuh hi ïa ka. Haba ïohsngew ïa ka kyrteng jong u Sadok Boro, ka nongïalam ka la ong ïa ki, o phin ong, u Sadok Boro u dei nongïalam jong phi seh? Bad ka Poppy ka ong, hooid, u dei nongïalam lynti jong ngi. Mynta ka nongïalam ka la ïalam ïa ki sha kawei ka kamra kaba ha kynroh jong ka la dap da ki dur ki dar bad ki jingdro kiba bun jait. Bad hangta ka la ïathuh khana ha ki bad ka ong, slem slem bha naduh hyndai hynthai la don uwei u Stoor ba kyrteng Rorimus Boros, ha kaba ha kawei ka miet uta u Stoor u la phohsniew ïa ka jaka kaba dap da ki wahduid kiba dait thah bad ba sngem. Bad kata ka jaka ka long ka dewmet ba jem kaba lah ban tih bad shna ïing ban shim por ïa ki tang hapoh shi bnai. U Rorimus u la ai kyrteng ïa kata ka jaka da ka Susat. Haba ïohsngew ïa kata ka jingïathuh khana, ka Nori ka la ong ïa ka, pleng kata ka dei kajuh ka jingïathuh khana kaba don ha ka jingrwai ba ki Harfoots ki ju rwai. Namar ka ong ba ki Harfoots mynshuwa ki la ju ïaid lynti teng na kane ka jaka. Haba ïohsngew ïa kata, ka nongïalam ka la ong ïa ka, hato phi la ïa wan na Susat ne? Bad dei ma phi mo kita kiba la wan ban wan ïalam ïa ngi sha ka shnong jong phi. Mynta ka Nori ka la jaw ki ummat bad ka ong em, i ma Rorimas um pat shem satia ïa ka ri Susan. Namar haduh mynta ruh ka kynhun jong ngi ka dang ïaid wir sah bad ngim don ïa ka ïing ban shong. Hynrei kaba ki dang ïakren hangta ka la mih ki jingkhynwin ha ka shnong jong ki. Namar u Brang bad ka kynhun jong u ki la wan poi hangta. Bad tang mar ïa poi hangta khlem pat kren wat tang shi kyntien ruh, u Brang u la thombor beit beit ïa ka nongïalam jong ki stur. Nangta pat u la kylli na ka ba kan ïathuh ha u ba shano ki Harfoots mynta ki don. Kaba ka nongïalam pat ka ong, hangne don tang ki stur bad ym ju don kita ki Harfoots. Hangta u Brang u la ong ïa ka, tip balei ba ngi la hap ban deng ïa kane ka mask ha ka dur khmat jong ngi? Dei namar ba ngi la leh lyndet ïa u Dark Wizard. Namar kata phi ruh mynta ba phi la pyrshang ban leh lyndet na u, phin sa ïoh ïa ka jingpynsaja na u. Bad tang kumta ki la leit noh nangta. Ha kawei pat ka liang, haba ka step ka la wan, ki elves ki la ïeng hapdeng ki jingkut lad namar kim tip shuh ba kumno kin bteng ki jingïaid lynti ba dap da ki jingeh bad ki jingma. Bad hangta Galadriel ka la ong ïa u Elrond ba ka sngewthuh ba u Elrond pyrkhat ba kane ka sati kan ïalam bakla ïa ki. Hynrei ka ong ba ma ka hi ka sngew ba dei tang kane ka sati kaba lah ban ïalam lynti ïa ki ba kin poi sha ka jingjop. Hynrei u Elrond pat u ong ba kan kham bha ïa ki ba kin shah rem ban ïa kaba jop da ka lynti kaba bakla. Namar kata u ong, kumno phim sheptieng ei ban deng ïa kane? Hynrei Galadriel pat ka ong ba ka kham sheptieng shuh shuh ban ïohi ïa kata ka sngi ba u Sauron un synshar donbor ïa ka pyrthei. Namar kata ka ong ba lyngba kane ka sati nga la dep ban ïohi lut ba ngin sa shah rem lada ngim lah ban pyndep ïa kane ka thong kaba u Syiem la buh ha khmat jong ngi. Hangta u Elrond u ong ba shisien ka sngi u kpa jong u u la ïathuh ha u ba u la ïohi paw ba ha kawei ka sngi ka jingim jong u Celebrimbor kan sa don ha ka kti jong u. Bad ha kata ka sngi u Elrond un hap ban jied ba ïano u dei ban ai jingïada. Galadriel pat ka ong, phi dei ban kynmaw barabor kum uwei na ki elf phi dei ban ai jingïada shuwa nyngkong ïa kita kiba tlot bor tam bad kiba phi ïeit tam. Hynrei katba ki dang ïakren hangta, u paralok jong ki u la wan ban ïathuh ha ki ba u la ïohsngew ïa ka jingsawa jong ki ksing. Hapoh Pelargir pat ba ka Estrid ka la pyllait im ïa u Arondir bad u Isildur. U Arondir u la shaniah ïa ka ha kaba u la sei noh ïa u shabi bad u la buh hajan jong ka. Bad haba u Isildur u la wan ban pyllait noh ïa ki kynjri na ka kti jong ka, kumta ka Estrid ka la pan map na u Isildur bad ka la buhrieh ïa ka jingshisha na u. Bad u Isildur ruh u la pan map kylla na ka bad u la kum trai sniew ïa ka. Hynrei ka Estrid pat ka la sei da ka waitlam bad ka ong ba um dei ban tur jan palat sha ka namar kam dei ka briew kaba bha, ka dei ka nonglute. Hynrei u Isildur pat um shym la pynsngap ïa ka bad u ong ba kam pher ha u la ka dei kaei kaei ruh. Pynban ha kum kata ka por ka khlaw ka la kyrïeh bad ka la khynwin namar ki dieng ki la khih bad ki la ïeng. Haba ïohi ïa kata u Arondir u la pyrta ïa ka Estrid ba ka dei ban bret noh sha madan ïa ka waitlam. Hynrei ka por ka la dier palat ha kaba uwei u dieng u la thap ïa ka tar, ka Estrid ka la kyllon ha madan. Nangta pat uta u dieng u la thmu ban kyrdem syndon ïa ka, katba u Isildur pat u la shu peit da ka jingsheptieng namar um nang shuh kumno kumno ban leh. Hynrei ha kata ka por u Arondir u la pyrta ïa uta u dieng ba u dei ban sangeh, bad uta u dieng ruh u la shu phai shadien. Kumta u Arondir u ong, nga dei u Arondir ba na Greenwood. Uta u dieng u la ong ïa u, hato me ruh me dei ba la bat ïa u sdie ha ka kti jong me ban pynkhyllem ïa ki dieng? U Arondir u ong, hooid nga la bat ïa u sdie. Haba ïohsngew ïa kata ki dieng ki la khih bitar, ki la sdang ban thombor ïa u. Hynrei u Arondir pat u ong, ap ai lad ïa nga ba ngan da kren pynkut ïa kane. Bad hangta ki dieng ki la ong ïa u, balei me bat ïa u sdie bad me leh aïu ïa uta u sdie? Bad u Arondir u ong, nga la pyndonkam na ka bynta ban pynïap ïa ki orcs. Haba ïohsngew ïa kata ki dieng ki la jem nud bad ki ong ïa u, ka kynhun jong ki orcs dang shen ka la wan ïaid lynti nangne, ha kaba ki la pom pathar bad ki la prat naphang ïa ki dieng bad ki siej, ha kaba ki la thang ruh ïa ki tnat jong ngi. Namar kata ngi la wan ban mareh sha kane ka jaka. Hynrei kat ban poi ma ngi hangne ka por ka la dier palat, ha kaba ki orcs ki la dep ban pom bad pynkhyllem lut ïa ki dieng jong ngi. Namar kata kawei na ki dieng ka la khih bitar bad ka ong, kine ruh kim ïapher na ki orcs, ha kaba barabor ki ju pom bad pynkhyllem ïa ngi. Kumta ka la pyni jingbitar ïa ki. Hynrei u Arondir pat u la pan map na ka, ha ki sngi ba la leit noh da ka jingpoi pyrkhat u la kum pynmong ïa ki. Kumta kata ka dieng ruh ka la map ïa u bad ka la kheit ïa u syntiew ban ai ha u kum ka dak jong ka jingïateh kular. Ba nangne shakhmat kin don noh hapdeng ka jingïasuk, kin ym ïa pynjulor shuh uwei ïa uwei. Haba ïohi ïa kata u Isildur u la ong ïa u Arondir, pleng wat ki dieng ruh ki sngewthuh mo ïa ka jingsuk. U dieng u ong, hooid ngi tip bha ïa ka jingsuk. Namar ngi la don ha kane ka jaka naduh shuwa ba ki lum kin long, ha kaba ym pat don mano mano ruh kiban wan ban ïuh kjat, bad ka jingsawa kaba mih ka long tang ka jingpah jong ki sim mynstep. Bad u ong ruh, ka jingsuk ka dei kata kaba mih hadien ba ka eriong ka la jem jai bad ka mariang ka la shai kdar. Bad ngi shem ïa ka jingsuk ha ka jingdoh ba jem jai jong ki kjat sngi ïa ki sohpeilen jong ka madan, bad ka jingkhih pynïar mynsiem jong ki sla dieng. Bad kata keiñ ka dei ka jingsuk, la ong ki dieng. Kumta ki dieng ki la pyllait noh ïa u Theo bad katto katne ngut na ki nonglute ba ki la rah bor. Ha kaba u Hagen ruh ba dei u paralok ba jan tam jong ka Astrid u la don lang hangta. Mynta ka Astrid ka la dap da ka jingkmen ban ïakynduh biang ïa u. Kaba u Isildur pat u la jaw slow ka mynsiem namar imat ma u ruh u la shoh jingïeit ïa ka. Mynta u Theo u la dap da ka jingsngewnguh ïa u Arondir ba la wan ban pyllait im ïa u. Bad ka jingïadei jong ki ruh mynta ka la bha pat sa shisien. Kumta u Arondir u ong ïa u Theo ba mynta ba ki orcs ki la ïaid shakhmat, u la dei ban leit ban beh ïa ki nadien namar u da angnud shisha ban ïoh ïakhun pyrshah ïa u Adar shisien ka sngi. Kumta u la khot sngewbha ïa u Theo ba lada u kwah ma u ruh u lah ban leit ryngkat bad u. Bad u Theo ruh u la kular, u kloi ban leit ryngkat bad u ban ïarap lem ïa u kat kaba u lah ei. Ha kawei pat ka liang ki orcs mynta ki la don ha ka lynti ban leit hiar thma pyrshah ïa ki elf. Bad haba ka kynhun jong Elrond ka la ïohi ïa ki, kumne ruh u ong, kumno kumne, ngi leit ban wad ïa u Sauron, hynrei ngi ïakynduh pynban ïa u Adar. Galadriel pat ka ong, mynta ngi la don ha ka thma namar kine ki orcs ki la pynbna thma pyrshah ïa ki elf. Hynrei hapdeng ka jingdum ki orcs ki la ïohi ïa u kulai jong ki, namar kata ki la siat da ki khnam sha ka liang jong ki. Hynrei sniewbok ba uwei na u khnam u la dei plak na ka shadem jong u Kamnir. Kumta u Kamnir mynta u la mynsaw jur. Hynrei donbok ba Galadriel ka la pynkhiah noh ïa u da ka bor jong ka. Kumta Galadriel ka la ong ïa ki paralok jong ka, khie ma phi baroh leit phai noh wut wut sha Lindon ban leit pyntip sha u syiem ba ki orcs ki la pynbna thma pyrshah ïa ki elf. Kumta ka la ai noh ïa ka sati ha u Elrond bad ka ong ïa u, khie leit wut wut katba ma nga ngan dang ïeng ban ïakhun pyrshah ïa kine ki orcs. Mynta Galadriel ka la shlan ban ïeng marwei ban ïakhun pyrshah ïa ki orcs. Ha kaba da ka sap ïakhun jong ka ka la ïoh ban pynïap ïa kiba bun ngut ki orcs bad ka da byrngem ruh ïa ki. Kane ka dei ka jaka jong ki elf. Namar kata ka ong, phi baroh ki orcs khie leit phai biang noh sha ka jingdum. Hynrei ha kata ka por la don mano re mano ba la kawut ïa ka da u kynjri bad Galadriel ka la hap khop ha madan. Hynrei haba ka la mut ban khie biang nangta, Adar u la ïeng ha khmat jong ka bad Galadriel mynta ka la shah kem ha ki orcs bad ka bynta ba saw ka la kut noh hangne. Ngin sa ïashem pat ha ka bynta kaba san. Khublei shibun.